Ringkat bat keri India borok kawai hagani ka khat santarik u August ngin rakhi ya gajing dap nyop san snem jong gajing ya linti jong gari India kum gari ka balaj do hagini ki nyop san tali snem kiladan shibun ki kuma kiba kum gari ngilala banjam shakmat ndre hagaju ko por pat kidang dondu shibun ki kiba ngidang saanut bat kidon le lese kiba ngilaban ongru ngidang saadin bat ngidang don kam banjam susu shakmat ringkat daga jinge trelang bat daga jinge simbentalang jongi ki nongsong snong hagani gari kabalaj lot tinrei hagaba kum gani kapor hagaba ngi rakhi ya gani ga jing ya linti gaba nyop santli gisnam jonggari India kabalaj lot ngasodei ban penken mauru yalade lani ban penken maulang yingi lang baro yala ka jong ka history lani ka ka baja hagani ka ri ka ba ka jongi nyop santli gisnam menshwa but nginum day ban klet yagani ka jing shisha ba arsnem hadin gajing yo lajlu jonggari India kaladon ka jinyatai ka bajur hagani ka ri ka ba ka jongi halor ka lawe jong ga Hima sima bat ka sinshar ka khadar nagabenta ki Hima Khasi badru nagabenta ka Khasi ba Jaintia Hills district ka ba hagtu ka por kaladei ka benta ka bapura jong ka sarkar bilat tingim de ban klet yagani ka history bah ka arp kundai tiri u yayong khandai spa south kundai la penlong la ni la thau ba la ple pai ba yagata ka Khasi states constitution making dorbar bat kani ka dei ka dorbar ka ba ki kren bat ki tai ya ka lawe jong ga sinshar ka khadar bat ka Hima sima hagani kari ka ba ka jongi ka ba menta ka la kala long ka we na ki jilla hagari India ti hagani ka por nga shukwa ban puli bet na ki jingkren kiba lapau hagani ka Khasi states constitution making dorbar but ngan sot tang ya ka jingkren ka jongu Professor R Thomas ubolong way na ki nong mikmat lani way na ki nong yesimmenta haka Khasi states constitution making dorbar but yagani ka jingkren ka jong Professor R Thomas nila ban shem haka kot ki Hima Khasi balatho dai ba L Gilbert Sulai but ngan puli katu gani ki jingkren jong Professor R Thomas kari jongi kaladon bok bala yolad ban yosngo baro artli kini kilinti kiba ki nong terwa badan buram kila penshai bat kila batai ya ki jingmentoy bat ki jingdo jingmentoy kawai ban yadai bat ka sarkar hapo ka schedule ka ba henriu jong ka draft constitution kari India bat kawai pat ban yadai shibet bat ka sarkar India klem da yai lingba ka sarkar Assam kari jongi kaladon bok shisha haba kini kinong penshai kila kren kum ki rangba ki ba idri bagi kloy ban pediang ya kanu kalenti ka ba khamba ngan beteng susu ban puli ya ke jingkren ke jong Professor R Thomas kani kalong ke jingmut habangi ong bangi dei ban don nong mikman haga dorbar thawan kani kalong ke riti jongi ba onom sinshar mon yengi henrei dakaba ngi amon lam lada ke India kan thau an yengi ngiru ngi dei ban don nong mikman haga legislature jongka kumjoru lada ka Assam legislature kan thau an yengi haga jingi dei batka ngin omla ban hun ne ban sha lemdangi don nong mikmat haga taga legislature kumban ong haga ktin pareng no representation no legislation
Kani kalong ka jingkren ka jong Professor R.R. Thomas haka Khasi State's Constitution meeting dorbar. Baladaw Professor R.R. Thomas uongye gitu gikintin no legislation without representation. Kata ka jingkren ka jong R.R. Thomas kadang yeng hadu menta. Baladangi kwa banginyo yaga sinsyar ka khadar pajba ka banalla bat ka baklan. Ni donkam bandon ya kinongmi khman lani banya yo benta ban pha ye kinongmi khman ki banya tai ki banya kren bat ki ban thau ye ki an ki bala ban kentiu yaga jingim ga jongi ki bala ban kentiu yaga ri ga jongi bat ki bala ban kentiu yaga jella ga jongi nyimdei ban ailat ba yaga ta ga sinshar pajba ba an kni no datang ga wei ga kenhun lene tang ga wei ga bor ka ban le don bor yangi ka ban pin saja bat pin sosat yaga jingim ga jongi tikumta hakini ka por haka jing rakhi ga jongi yaga jingdap nyopsan snem jong ga Jinglaitluid jong ga ri India to ngin kam kenti yaga ni ga Jinglaitluid bat ngin wanra biang yaga ta ka sinshar pajba ka banilla kuble.